kum ka jingno sinyang ringkat ka jingtmu ba ka pule puti ha ka thai mau kan ro kan kiu shakman uba bantai dorling do amle ka mau kan ro consensi ha ka ju ka si ka ta ha ka pratrip glober arjar saw lalik ban IT ya ka basket khna school sha ka Holy Cross Higher Secondary School bat pli ya ka ying school bathma jong ka mau kan ro Presbyterian School ya ka ne ka bos school u amle lapenyo lengba ka mangtingka ka balong khat pralak tingka lengba ka Chief Minister Special Development Fund CMSDF katba ka ying school jong ka mau kan ro Presbyterian pan ka dei ka balasna na ka mangtingka jong ka Special Rural Work Programs SRWP arjar arwar arjar arpulai ka balong pralak tingka ha ka jialang IT ya ka bos school lai don lang da ki bor priya ka Holy Cross Higher Secondary School ki nongilam ka balang Catholic ki khna school na lor ki wepan ka school harangkat ka jingsko kuman ka panlongi ka program kum ki jing ai jingkran khuble yo mali na ka liang ki bor priya school bat ki jingwa jingshat na ki khna u amali ha ka ni ka jialang ha bakran kumukong san ulapan bana ban ai sa sipaulak tingka ka jira pisa na ka benta ban penhe ya ka ying school kumbala ya mirjumut bat ki bor priya school Ublay undar ringkat bat pi kumba ulakar khu yakni kathan ke ye chongi ngai i baki kime ki khpa kanno ki jinjar kanno ki sitam ban penang penstat ban pha school legle jong ki khon ti kadai bakin sha yu slap ban sha yu pria ban sha e kasngi handai ki trai sitam ngalai kendu bon kilong yeng long sam nagi long yeng ki ban jinjar ki beduk hendak yang ngikwa nama ngi iba kecing nang start kali beton kam pelak hagi ni kisngi ke pemerintah dengan kwa sisa ban i bakum bakalong mentah kani ke konstituensi jongi ke be kalakiu habarok ki bentah habarok kiliang ke literacy rate kalakiu umlong su kembalong hagi por ke memencuat hendak ngi don kam ya kai bangi ni trela dena takadau ngaru ngada sukumen haba nga ai jingirap ya kani ke school ya ki school father iki mansion school hapo ka constituency bi junga ngam jungi bakan long le doi kata kadai ke bangai i hakni ke jinga nanti jonga menta chipau khat asnam di student bayi ngakwa banong yefi bapuli kot ba bat pin salong iwai iban tingsan sisa na ka benta kan ka than jungi ban namata kastiet ka be ki jongi ikna jongi kem duna idokam tanggai jing pin sitom bat kinong pran lenti aso komen sigadai mangidal kat lang bat pi sa sisien ngakit bok kiruyang ipi lang baro hamtam ki captain jongki house ki boper ngayo ban penkop itu saj bat ngangit skam ba pinang ya trai sitom pinang ile bah bat pin salong sisa tur bat tingsan na kamenta kani kathan na benta school bat benta longyeng long sam ke jongfi another very important which we have to be completed is not yet complete when I'm standing from here I can see this side another portion of the building of the school which has to be complete. So Father, today I would like to announce here for this new building, it's an extension of the building to complete because I've already discussed with the managing committee, especially with Father, when I'm here for that Soplang festival, that it will be complete. So I announce here from my scheme, which I have not received till now, I'll be receiving very soon, for another 10 lakhs to complete this extension of the school building. Katba ka jialang pli ka ying school bathmai jong ka mau kon ro Presbyterian School layadon de ki bor pnya ka ne ka school ki nong yalam snong na lor ki no hikai bat ki khna school na lor ka ne ka jialang pli ya ka ne ka ying school bathmai uba bante dor ling do ula kular bo un pe pnya ik jinon kam bannang pen bhasu shu ya ka ne ka school
ngakan mau kipor ki bakham menchua ngadang long MDC ngayo banwan hang ni po school ke jongpi ban ya don bentalang ban ya no seniang lang nak benta ya jingdon kam ke jongpi ya kan ni po ka compound hi bro koi but so komen sigadai ladanga long punur sabenta ka sigi pan niyo banwan yu kejat ni iba kani ka surrounding laning ongka building to school kala kham I tenat ndai sum tu por ko menchua kala ya per bak labak no ong tin rai ni su thu ban penbiang penbit nadong sadong kam dai ka kam ko besok ban ni don kam ban ya trai ban perkhat ka kumno ban peniat kumno ban peni telun cucu yaki kam kenang menlong ki babit ki babiak ka jingnang jing start kadai ka godor tam kadai ka don kam tam hakani ka juk ka pemerintah bat ni su thu ba kam mau ro LP school hang ni hapo bat UP hang ni hapo mau ro school kadai ka bala ai ka jing sakri ni su thu na ka benta inong song sinong jong ni ka sinong mau ro henry dalam ikwa apat benang penbha benang kamera asu ya kata ke school idon kam ya ki infrastructure ki bobiak kumbo pila ay yang akan ni ke memorandum isutu ba dangdon kam sibon ki ke bro lalang isupat sisa ya ke surrounding ipat ya ke compound school kampat biak kumbo madu mana mo nakaliang I miss ila ule ya ketuka memorandum bat ngasutu bakini ki jingdon kam ki jongpi idei ki badon kam hadu kata ta nakabenta ban long complete nang benta ki jingdon kam ni school jongpi Henry kamdai ke kam ke besuk bangin hable sisle baro namar ba pisutu nagaliang ke jongaru ke kwa ban kerensai ke babun ke MLA scheme ke jongar ke let chapo school ke per ha po ke constituency ke bi ke jongar ke babun scheme ke jongar ne tu ipi maximum mot ke mga ai scheme sipaulang pralang karanlang katsanlang mukidai bi cheki school Nomor ngakwa manong ipi nado kiski ke beningkong mga nalong kondisi. Hado mga nakanjo syaga kam mga syukti kam MLA. Ngalalet aman kaway pagaway ke sinong habo konstitusi ke biyak ijong. Ngalap ba ki school building lani kita ki school kiba ay jing nang jing start ki kena. Kidai ki bambiang. Isnayin pet akapor slap kya pana syuti no. Namar ki bapay ki bajot kamlong ki kamera kelas kimbiang. Di hangnong inyo ya kataka quality of education. Today na takadaw ngakwa manong ipi ba nakaliang na jongahi widai ba school na compromise menta shipaw snap na san snap nakabenta ba ajira kita ki scheme ibang iyo ba scheme ko jonga. But na next kam ba mentaro kanika san snap ka banya south snap nang ni kamat. Bangan nang iyo ban keneri kiti jonga nakabenta ba nang ajira Sheki school iba na ko constituency bi de gane school ke jongping isu to de ka school ke badan apo santa jong kane ka constituency ke bi ke jongi ni don kam ban le ba ban penitanan ban le ba i kane ka hall kane ka balapiang ba supai nadong sidong don kam stang ban care ban design hata karukom mot nilayo ban penon kam ban pelong classroom lu dan ban pelong kung ka hall don kam lu Dibat ban plan properly kalong ba ni supet hang ni kani ka karok ka bawan na din lada umdan ka jingker lada mle ba ka side drain kani tay mud kani ka ka patut na tay ko maru sini ilong ko ta supet ni supet ni mo te ini ki baro don kam ban plan ba ban le ba bat na kaliang ka jonga namar ngam dei ubriu uba nga kular kulmar hang ni la sai kam long pa long bit ha na pi ong no mo mas ha kai ka kular de man long Natakadaw nga singit ya katong kintin mo. Di man kam jam da ka kam de tin. Habatin pej bahaki kishap kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mantoy ba kongsan
ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya